penpau ke jing singu ublay ba uladon lem don rengkan amta ke jing ke jonga hadu kini kisngi ki por ke bamenta nga ai kublay i principal ba jonga ya kinong hikai ba jonga bat kamtam me ipa ki bala kershan met bat mensim na kamenta ka jing im ke jonga hadu uni iput bamenta ha ki jing puli ki jonga ngas dang nadu bangadang rit ngadon hasinong ngas dang na sinong bat ndak to hadu kelas 8 ngalalet pule no sya makorwan bat ngadep ke jing puli sya makorwan untuk kelas 10 nga wano shini Shillong ha Nura Evelyn School bat ngapendep ya ka kelas 12 nang tei hadin pat ngashim admission form sya GGM Nichols Roy College bat hang to kapor kadai ka kapor COVID-19 bat ka kelas ru kalong online ngashim tom hiba hakijin puli ki jonga namar hasinong shibun namar hasinong idang duna kana duang te shibun kijing ki bange kendu man ba ki nong hikai ki pha yang ni da kinus bangin pet ru kasem sitom yang abangan download yakin hadu that semester ngidon ke online kasem sitom hi yang abangan pule bangan pet yaki kod hendai ngapan ngai tre sitom hi kaba penlong yang abangan sim ya ka unos kasi kalong ba mdon manu ba penbor yang abangan bangan sim ya kiwe hendai ngatrang hidala deba ya kani ke subjek hasi ngasim dala ke jing trang ke jonga hi ba ngakwa ba ngan netre sitom bat nang kantip kambahai yaki tin tenrai namarngi ngim tip te yaki tin tenrai ndrai ngakwa bangan tip kambaha bat nganang puli kambahai tin khasi lajong ngasuk men palat bangayos nyau ba karisol jonga kalong uso ubatyang ngampoi perkhat bangan poi hadu uni uput hendrai de kajing isne kajing ublay mar badde ru kajing tresh tom kajonga ba hakpor ba ngilalong offline ru ngayale ba tresh tom ban pedi kikot kibakino hikai kila ai hangi bat ngayale ban pule kat bangala bat hakpor exam ru ngam dalong than kata bangan pule da kikenta hendrai ngasupule da kajing syuthu lade badak kapor kaba ngala te hadin kumturu bangayo iya ka result ru ngampoi perkhat bangan poi hadu uni uput nakaliang ka jonga nga kwaban kentu ya phi ba phenang ya ki parakna ba phenang yai trestom ba phenang yai minot ba phinyo kheju uso uba bhatam ba kanlong kaburom yu blai ningkong ya kaying kasem bat ya kasinong ka thau bat kumjuru bat kalong kaburam ya ka college ditang kini ki kantin nakabenta kaburam kujung ublay amen hakabanin kong nga penpau ka jingsu jong ayu ublay namade ka jingalam jong ublay hadu kani klemat ka mamta badai ka jingalam ka jong ublay ru ba ublay lamba ka jing isnei ka jingur khu ka jong nakaposh ka por yalam ya ka jing jonga de khandiat hakabede bat ka college kamban yathu hakmat jong phi ne ka por ba ka college jongi ka GGM Nichols Roy College ka jing sedang jongka ka de hakasnem arja khat phra ti kani ka college ka de ka bala ai kerteng jong ba joy kata James Joy Mohan Roy Nichols Roy na kaleng jonga ong bahadian bakila apply ya ka advertisement ti kumta ngala apply ya kani ka hakani ka college bat kumta nga layo bat kumta nadu bastang hi ngadon benta hakani ka college bat kumta hakajingat enti jonga kum unong hikai khasi po jong ni college ka kalong ke bas ngutna namar bale marsan sedang hi ya kani ke college kamat ngila long hi kinong tre ngila long hi kita kumnu ban pentelun na kamenta ban penya ya kani ka college banang ta shishu long kuman ya thu khandiat ba kumno hi kai khasi habang idon hapo jong kani ka college dikumta long ba ha ka por ba don katuka kajing ai admission form dikumta na kaliang jong no hi kai khasi bat ki wei pa ki para no hi kai kumta ngile kumnu ban pensu thu ikena bat don apreng jong khena ki bashim ika subject khasi don ba ki bam tre ban shim tin reina kaliang jonga kumno kai khasi ngele kumno ban pensu thu ikena hak be dei bat ka klien khasi de kumta na kaliang jong khena don ki bas muk thu ki shim bat ki tu ki wei bat ki bakwa ban shim ki wei ki major subject kumta ngila i ka jing start ka jong ki de kumta hak be dei bat ka jingdan banta jonga hapo jonga nika JJM Nichols Roy College kumno kai khasi nasmo ba ngla persang hi dai lai
jong i bui ibor kat kum i jingla jonga na ka benta kumno ban ailem yala kata ka benta kumno i kai khasi namta ka bede ba ka jing kai ka subject khasi te kumta nakaliang jonga kata ka jingdon jonga po jonga ni college nga syam bakalong shi benta ka jing kerkhu namta ki wei pa ki para khana bakin tip khambash phang ka tin khasi te kumuno ikai hi namar ka jing ka jonga kamdei tang ni po JJM ni Cultural College hakiba bon ki school ki de ki malaya benta ti haman ka wei ka school kamat habang hikai ngadon kata ka jing angnut ka jing trang ka jonga na ka benta ban kenti we ki khana ti hakani ka por habang adon nadu tikis nam aja khat phra habang adon hapo jonga ni ka college hi ka jing angnut jonga ki ka long ata ban hikai ban ai ka bahatam na ka benta ban yalam nanti yaki samla puli bat nang ta ban penslur yaki ban ai haki baki di ban don yakata ka jing angnut hapo jongki baki di ban trestom bat ka jing angnut na ka liang jonga ru ka long kata ba kumuno hikai hi ka long nam ta ban yalam nanti ban tenti yaki khana na ka benta kumnu bakin snoktu yala di yak jing koridor jong kata ka jing trestom ti nakaliang jong ngadon hi jing angnut ba kamtam ini usefulness iba lawan syakhamat ma iba layo ya ka ilayo ya ka first class nang ta ka second position ting iba kani ka jing angnut jonga lengba ka jing pas ba ka jong i ka ngei scam ba ka dei ka ba ublei hu yalam ka dei ka jing yalam nanti ka jong ublei mar kumba kuman ong no hap khamat jong pi banadu bas dang hi habang adon hakanu nu ka chakatrai ngai pha shu ublei ka jing doi ublei lengba ka jing doi jonga lengba ka jing trei jonga ba kata ka jing doi ublei unjupap ken ban penmi ta ki so ki ban pen i sha ka parthe ba dei lengba ki jing kerkhu jong ublei dei lengba ka ni ki jing pas ba ka jong usefulness ka long ka wei na kita ki jing angnut ki ba manga nga khmi lanti bat kani kala ja ulong ha ka ni ka kanti ko menta ti na ka leng jonga to khandiat ko man shu ong no ye ha ka na ye ni usefulness iwan na ka shnong na nong kondong khamtam na ka shnong ngon raw ka ba na jinga na ka social long ka sen ban kong ka mai i don hap ngi sha ta ka dor jong i ka jing long shi sur shi dur ti kumta long ba nagaleng jonga hi masni i ngai ka don ka e re ke e mo ka ba pau ha ka dor khamat ka jong i barang i ba masan sedang hi nadu ka kelas ka baning kong e namar hatik isnem arjar arpau gidon ki kelas ki bangis tang offline bar hadian belawan biang ka tu ka mo ka tu ka khlam covid-19 ka bangi ong kumtal om bakla don biang ka jingkhang dam tin re hashwa jung ki banai ki bangan gidon ni ka offline class de kumtang i shisha ba ini khanna masan i don shisha ya ta thong ha po jong i namar kata ka pen i ka badon shapo ka pau shaba ti kumtal om ba lengba jong kani ka jing i jonga kumtang nga don kani kata ka benta ka pengalaman ong ba ngai i ba i don shisha yang ni ka thong ha i bat kumta halor kani ka jing i jonga kumta na kaleng jonga ru ngai le kumnu ban penslur ele kumnu ban pensmo thu i badon kam ban trestom bat ha kani ka jing persang man thu jonga ngai i shisha bana kaleng jong i ringkat ka jing angnut ka jong i bat ringkat bat ka jing yalam nanti ka jonga kum no hikai tang manga ndre ki wi ro ki no hikai ki wi pat ki be don lang ha ka ju ka department ti kumta hapadeng ka jing yalam nanti jong i ma i ru i pedang sngobha da ka jing kemen da ka jing sngobha man sim ti ka ni ka jing pedang sngobha jong i ka palong i bangin ngin snu tanat ka palong i ba ngin yo man sim ban hikai ban ai ka ba bahatam bat kumta ka nu gunu ka ba ngi snodon kam kumta ngi wanra ya ban hikai ya i landi bat ikwe pa ki para class mate ki jong i bat kumta lamba kanika chi kai ka jong i ba i pedang sngobha ba nang taru i kloi ban trestom bat yakanu gunu ka bam ma i im smu thu kumta i kloi ban kali bat kani ka pelong yang i kum hinoi ka bangis smu tanat mangi kwa i khana ki babi sha khamat kum kini ki ban kali ke ka bakim su thu ma don tek teng ki khana ma dia ka ka bakim smu thu kumta ki snap haladi ti kalong ka jingdu jing mentoi nam ta jong ki hi tin re ini usefulness lomba habai syam si tom kumta i ban mi sha khamat ban ye bat kali na ki kinoi kai bat kani kala long shi banta ka jingrap na kamta ban nang ai men sim shishu yang ikino hikai bangin nang ye trestom bat komjuru nam ta jong i ba inang ye trestom nakamta ban le bha ha ka exam nang ta ban pass baharu ting i shisha ba kanika kajing trestom jong i kalapan olong ya ka bailayo ban khe shisha yung so bat lamba kanika jing pass bha jong i kumta kani lening la banong ba kajing pass bha jong i kala long kum uso open i ya ka college bar ka wei ka ban pen i ru shawai ka parthei ba kum ka college ngi don yu nu so pen i lamba ka jing pass ba jong i usefulness thong ni ret
to hakabedi bakanika jing pas bah jong i usefulness te nakaliang jong i gnoi kai gidon ya kata ka jing penki apo jong i bangin nang ye trash tom bangin nang ya ai nang ye ai ka babahatam banang ta kanu ka bangi syam thamai ka mod ngin na ai ka taru khanang banra ya ka college bat kham banra ru ya ka department bat ban long ru ka jing kun ta ki wei pa ki department ti kum ta leng ba ka ni ka jing pas ba ka jong i ru ki banta ka long ru ka jing khu ka long ru kum shi banta ka ta ka jing pen khi man sim ya ki wei pat ki para khana pat kum ta na ka leng jong i noi kai ru ngida kwa hi ban trash tom ba ngin nang yai trash tom inang yai ai ka ba bhatam lung namar kum ki noi kai ru namar kum ki mong la man ong ba lung ba ka jing rap ka jing ai boy ka jong play ru ka lok shi banta ba ngin ai ta ka ba bhatam khanang ban ra ya college pat nang taru ngida khmilin ti ru ba om tang ini usefulness i ban ran ra ya ka burom ya ka college rikin sadon kindon ki wei ru ki ban yo man sim lamba ka jing pas ba ka jong i ba lamba ka jing kai ka jong i ru ba maki ru ha ka wei ka pot kin son ra burom kumju ya ka college pat kumju ru ya ka department lani ki wei pat ki department ka ban long ka jing kur nam ta ka college pat ki wei pat ka ban khring ya ki wei pat ki samla puli bakin wan ban peteng ya ka jing puli joki ha ka ni ka college ka jongi ba de hang ta ka ban long ya ni ka college ka jongi kata ka college ka ba kum ba play hi nge skam ba ka ni ka college ka dei leng ba ka jing lam jong play kum ta ka long ka jing kur ta ki wei pat ki samla puli ba ki wei de ki ba don ka jing tu ban peteng ka jing puli joki di lembah ini jingkren jonga lani lembah kani kajing pensengau jonga hani kapor di season pat ngamla klem da aingu ini kong ayu play kajing kuplay kalong yu play baro nama de kajing alam ti kajong play mo namar kajing alam lati jong play kabangal aban poi ban hakari college ban hikai kani ka college bar kaban penlong ru hadu kani ke khlim ka bamta bangini i baka buram ka jong play ka kapau lembah kajing pas pa jong ini usefulness i balong isamla puli jong kani ka college di kajing khublei ru kalai sei principal ibadi biba pen balong inong kershan inong ye aibor yang ki no hikai nang ta ki wei pat ki para ba hikai lam nakal department khasi ki be trash tom lam bat nga ki wei pat ki para noi kai na ki wei pat ki department ki bala persang ru kumnu ban ye pliu jingbot lam na kum ta kumnu ban ai ki jing kai ka ba la ka long ka subject khasi la deng nu ka subject ru lembah kajing don kat lang ka jongki kajing am sim jongki ka pen khi men sim ya nga ku noi kai ka department khasi kajing ku blai ru ka le ya baro ki nadoki office assistant nang ta i librarian bat baro ki nong trai ban pa jong college de kum ta lembah jong kani kajing kran ka ba khandiat ka jong a kum ta ngasngo ban pen kot bat nga nge sai sin pat bo blai kur hui pi bat kajing ku blai ka long ya pi baro ki ba pen ya kani ka video mission có nghe có bên thu ya ka history lên có trong ka JJM ni Khosroy College Kolapati Shillong cái này ka college ka sedang ha usnem araja khatpra pat ka yai beteng hadu menta usnem arajar arpulai ngisngeu tenat ban thu ya phi ki palok bagi pra bungai ba menta usnem arajar arpulai kadai ka sin ka bankong ka don ka students yongi ka ba ka teng ka usefulness thongni rit ka pass bha ha ka ni hu examination yong khasi department ka yo ia ka second position te kum ta menta ka sngi ngila le burom kum ka college ngewalang na ka liang ki khot yong ka covering body na ka liang ki na kai bad ki students te kani ka 6 semester kabalang sudep ka dang sio result te ngila ai katu kani kijing ai sngop ha ya ki students baro kat ki bala banwan ha ka ni ka sngi na ka benta kijing pas ba jongki ngasngot nat man ye thu ba kani ka student ka ba ka teng ka usefulness thoni rit kadai ka ba na kasinong kendong kaba ngitip kum kasinong ngun raw kadairu ka para bangai jong ka balang blai te kala la ha ka jing puli jong ka but kala yo ia kani ka second position na kani hu exam te kum ta ka la pendap ka jing kemen yakin no hikai ka pendap ka jing kemen yang kum principal jong ka college
Kala pendap jing kemen ya ki students baro kamtam ki yaki kemi ki pa ki belapha ban puli bat ki bakrisyan ya ka jing puli jong kane ka usefulness thong nirit te namar kata na ai ka jing bersulur na ai jing mut ba ki students nang ni syakmat ki long ki ba imsngi na ka banta ka jing puli puthi jong ki ka jing binot ha ka ba kin le ba kin wan syakmat ka jing puli mulum mala kalong ka basitom ban yo yaki kam ki jam re ka jing puli ka syakmat ka yarap hadu kata ya ka ban yo yaki kam ki jam na ka banta ki sngi ba ki por ki bahadin te ka college songi da ka jing kerkhu ko jong blai hang sya ka ni ka college kalong ka orang thamai watang khriat ki snem re ha ka jing dei ba ka jing pass ki students ngasngau ba ngila kenjo sya ka jing ya poi ba ki wei pat ki college ki belas dang slem hang ni silong te gani baro na ai ka jing ngu na ai ka burom na ai ka jing ro ya blai te nga kentu ya ki no hikai kumba ki le bha baro sikata ai ba makiru kenie ile ek ba bahatam nang ni syakmat haba hikai ken hikai ke subjek kanu da ka ba ai ke jimpul kre da ka ba IT lot ba da ka ba ai ya kata ke jing ya long perlok bagi students te ai bagi students ru ki long ki brio ki ba imsi na ka banta ke jimpuli puthi jongki ma banlen te don na pareng jongki ni students ki ba wan na ki long sem ki ba duk ban na nong kendong rai habakinang ban tresidam kinang ya ke ban long ki brio ki ba ki badan porom ki bariblai ngayo i ba blai kan tiwi ki ba blai yarap ya ki ba blai umino ya ki tu ki banang ban i ban secretary try ki tu banang ban tresidam ki tu ki banang ya ke ban step bat pe mi na kamta ki kam ba jong ki te ngakwa ban kut ai bau blai yo ban kerku ya kani ke college na ka snem kat banang ya ki sngi bar ki por na sngu ya ka governing body jong ka college ya ka bala ai ka jinggersyan ka kti ka diang ka kti ka mon baro syata na sngu ya kino hikai ki ba lahikai da shisha ya ka e ka ba kila hikai ki long ki ba nang ban tresin tom ki banang ban 3 minut bad ki banang ro ya ka ban IT ha ka kam ti khadu na ai ya ka jing khoblei ka ba kerpang ya usefulness thoni ri bai la job ha ka ne ki jing puli ai bagi students ki wepat ken sim ya ka ne kum ka jing ai men sim kum ka jing pen slor ken sim ya ka ne kum ka lat ya ba makiru ken pet syakman ba ki don kam ya ka ban lebha namar ka jimpule puthi kalong highly competitive blai yo ban ku na ka banta ka brom Yesus Kristus try amen